Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi tak ke rupa, ringkat bat ke orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka Batuta ka Kynhun jong ki laingut ki samlarang ba ki ba angnut ban penpau perthai ya ki jaka jengok kai perthai ke jela da ka ba khring shushu ya ki nongwan jengok kai nabar ke jela bat shabar jong ka ri India ha ka arfunyu tarik unai lor arjar khat thandai kila Pyllait Paidbah ya ka website bala Kyrteng visit shillong.com. Uba Benny Lingdo ha ka jing ekran bat kelat pathai kubor ulai thu bakat kum ka jingwat bnia jong kani ka Kynhun ki babun na ki nongwan jengok kai perthai kim da kham tip setia ya ki jing rispa jong jela Meghalaya ha ka jingdon jong ki jaka jengok kai perthai bala ais ngub ha da ka mei mariang kat kum ka jing thu jong ba Benny ka Batuta ka don ya ka jing angnut ban ai jing tip sha ki brio ki ba nabar ka jela da ka ba yate lok bat ki wei pat ki nong penya yo ya ka website ki ba ai ka jing tip ki ba benia ashpang ka jingdon jong ki jaka jengok kai perthai ki jaka sa ki ba biang ki jaka bam tanrai bala penmi na kani ka jela Meghalaya. Tasmi launch ni website juni ka Kyrteng ka visit shillong.com. Te hakini ki kendiat sini long kendiat benai ni la upload ban research ni ka market ban sempu ke ik jingdon kam mentah po tourism sector po Meghalaya juni ni nila ekran ni ka tu bat ni ki brio nila ekran ni ki businesses no ang sempu ki dam ki juni namara khamtam po hangi po street juni kalau unorganized pa ni ka tourism sector te namar ka ni om naliang jong ni bu effort kata ka iu ba ni bu ke business ko ni harap lang ni baro man organize lang jo ka umbrella te kidon ki jing ended men chu point out ma ba ki khamtam ki tourist ki shi kendu kini kilong ba ki bun ki jaka ban lekai ko Meghalaya tang ba ki tip tang ki ju shi ju te kun ki ki tourist destination ki banan ko southwest Khasi Hills west Khasi Hills nantas ko Jantia Hills and all bun ki bri ki tip shpang ni naliang jong ngila ban lei ban kedo hundit shpang kini jaka te nama kani ni le ban promote show ni ni halor kata ngimdan i kita ki discounts ngimdan kini ki jengit untuk kini ki activities na benta kini ki tourist di bawah street joni ke taxi ro koi street joni ngimla ban dan Uber na Ola to te ban book online khamta bi bri bona shma ki jinja ki hab should depend like we agent ki kababu ki ha kiching so kawai bang apa man kado kade ashpanga ka jaka sa bon ki guest house ki homestays ki hotels ki blami keleng ndi tang pa Shillong wat chaba Shillong ki dan tamba kim nang ban approach ban yo ki customers kat kum ka jing sung ko janga na ki data ki bami hau 8000 khat nyo lakoi kum ba khat lak ngot ki nang wan chmo perthai hapo Meghalaya Shillong nakini bon ki yo ya accommodation jong ki na ki travel agency ki badi na shabar Shillong ki bashuwan ikini ki information na ki agent pada di pada na Shillong te kalabon pala ki steps ka babu ha jini khamtam ha por menta ka badan kamba kala de ka job internet bani ni bon ki tourist ki wan ikini jintap na ka internet ba ki dan kam shu ban wa ki taman nama bangin na lian jong ni padan ng kita ki facilities ngim nang ban promote ya lade ka bo ya baro ar yang ha jini nama ki tourist kim nang ban wan chani but kini ki businesses nang niro kim nang ban yo ikini tourist te ni kwa ban nang ki connectors sa preng jong kini baro ar yang nalian jong nilai ki bonjat ki tourist ki bawan no I la koina I ba apni hange ba dan ki tourist ki bawan tang shisni dan ki tourist ki bawan laisni dan news ni post ni ro pidang dan ba plot po Meghalaya ni khamtam ni kwa ikini tourist ki ban wan plot po khambon po Meghalaya namar ya ka pamanta ka kum jini juni tang po Shillong ngatrai ki dan ba aspa tali ki businesses ki badi ki guest house ki hotels nani ki homestay aspa tali kini ki aspa tali most of the time ki Shillong free o customer one shani one umla kini ki accommodation will fine now te lana ina man pensa kam slam ki go ngatrai kindam ki interest ro bakila ban baik ki jaka ki bakim padi te ngatrai ka kawai ka marketing na liang jong ka society ni bangin focus kai ka